Chan la jo. Kan nang snem, kan nang tak. Boy, kelas 7. Kelas 4. Chan dur, chan ding, nang. Ka pynlong ïa nga ba shi jylla, shi jylla. Hangtu shnong, hangtu skur. Shi ki khynnah ki long kumno. Shi ki skur long kumno. Bad kumta de. Namar ba ka sorkar ruh ka don ha ka lynti. Kumno ban pynbit pynbiang ban pynkylla ïa ka dur ka dar jong ka pule ka puthi hapoh jong ka jylla baroh kawei. Lyngba ka Meghalaya Educational Grant, kawei na ki mat kiba ka sorkar lyngba ka tnat jong ka pule ka puthi ki don ha ka lynti ban peit bniah, ban khot ïa ki school managing committee, ban khot ïa ki sponsoring body, ban khot ïa ki association, ki lah ban dei ki nonghikai deficit, ki lah ban dei ki nonghikai SSA, ki lah ban dei ki nonghikai full government, lane ki nonghikai ad hoc. Ka sorkar ka khot ïa ki rangbah shnong, ka khot ïa ki riewpawkhmat, ka khot ïa ki riewpyrkhat, kumno ban pynbha ïa ka pule ka puthi. Ka dang don ha ka lynti ban pyrkhat. Ha ka ktien phareng ki ong consultation. Ban dang ïa pyrkhat mynta. Kumno ji leh? Haba mah hi phi ïa ka jingeh jong ki skur hapoh ka jylla Meghalaya jong ngi da kaba burom ki la bun palat. Kata ka dei ka jingshisha. Ban ïanujor bad kiwei pat ki jylla, ka jingeh jong ki skur hapoh ka jylla ka jong ngi la bun shisha mynta. Ka jingdon jong ki nonghikai ruh, ka sorkar ka don ha ka lynti kumno ban pynthikna, khamtam ha nongkyndong. Ki shnong kiba eh, ka LP school jong ka shnong ba eh, ka UP jong ka balang ba eh, ka secondary jong ki governing body ba eh, ka jong ka raid ba eh, jong ka shnong ba eh. La bun ki skur ban pynjanai lah ba rer lah. Ka sorkar ïa ka tulop ka su na ka mane sha ka mane ban pynbiang. Ki lah ban dei ki skul sorkar, ki long full government ba ong ki. Ki lah ban dei ki deficit, tulop su sorkar hi. Ki lah ban dei ki ad hoc, tulop su sorkar jylla hi. Ki lah ban dei ki SSA, ka tulop ka sorkar pdeng bad sorkar jylla su lang ki. Bad kumta shisha. Ki namar kata ka don kane ka rukom pyrkhat ba kumno yn pynwandur ïa ki skul bapher bapher. Kaba kan sa poi ka por kaban kynthup ruh ïa ka skul ha shnong jong phi. Ba kane ka skul kaba eh mynta, ka Umpathaw Mathan LP School, ka dei ka deficit. Deficit ong kane. Ka dei ka deficit. Sorkar ka dang don ka jingthmu mynta ban shimti shuwa ïa ki skul deficit. Ki lah ban dei ki UP, ki lah ban dei ki secondary, ki lah ban dei ki LP. Bad kumta ter ter. Nangma ki la kino jingshim shuwa ban shimti. Haduh ym pynïaid, haduh ym mah, ym pynshi. Ki post kane, ka tulop kane, bad kumta ter ter. Ka shong pat ha ki managing committee, ai ma ai ki na. Kan sa poi ka por kaba ka sorkar kan sa pan ïa ka jingbit ïa ki skul bapher bapher.